Kublai api barok te mentah ngadon hakane ka caka kaba internet bat kaba pengat hang ne pin yo ro ya kal air kaba khoj kaba dang bon kideng kisej kilom kiwa harkat ka kaba dang khoj dang sngur phila ban sakhi hakane ka video kiba bon kibriu kijus ngautunat ban lej ka step kenang ban yo ya ka step kaba pengat te tang katahi kabanga kwa ban pensngau bat pen ishapi ki paralog ki baju sngau tenat ban lechang kai haki jaka beper kenang ban yo I bat pej ya kajing internet kamei mariang kaba ublei nang bu nang thau ula ai hangi ki kon ban riu ba ngin yo ban penja ya ki jingmut jing perkhat bat ki jing ki bawan ban kendo haka jing im jongi ki briu te tang kata ki bakwa ban lej pila ban lej ha kanu kau no kapor kane ka jaka ka don ha wes chang tia hil ka badon ha yalong ka bagi ju kot ka pak yalong Trời đóng phụ trời đóng trời hả cái lạ vậy trước nào có lạ này cái lạ này mẹ đã đây gì mẹ là gì nhá đây đây cái vụ nhiều thì không tâm mà gọi là tâm